Kaei kata ia kabangi deiban kham kmen. Kaei kata ia kaba kadeyangi ban kham kmen. Hoi ngi kmen abang iyo igi jingkir ku ke jim ke jungi. Ngi kmen ru abang iyo ia ki kamba ke jim ke jungi. Ngi kmen aba oblay ule bha ke jim ke jungi. Ngi kmen wat abangi ngi shakri oblay habangi ngi duai ngi i ki kamba ki ja ngi kmen. Ia kaba kum kita. Isi ngi duai ki briu ki yo kia. Ngi duai nta ki wei ki yo jingkir ku ngi kmen na kamanta kata. Henry kababal ka kren hang ne. Baka donda ka weipat ka jingkmen ka bangi deiban kham kmen. Tagadi kita kani ka singi aku aban ong ifi kani ka por ka bamenta ka ei kata ka jingkmen ka bangi deiban kham kmen. Kam dei tanga ka ki jingkir ku kam dei tanga ki kamba kam dei tanga ki ei ki babha ka bangi yo no blai Henry ka bangi deiban kham kmen ka long bala tho ya ka kerteng ka jongi habneng.